CCTV Ïing Basa Jong Tnat tourism Kibalashna Mouth Russian Peak Hagashnong Laudisai Kabahab ha East and West Khasi his string Kilasha Pynjot Pinpra Hakiriu Dusmon Kisat Kila Klem Kiyit Kilasha Pinpan But Ki wiring Kibaladep Banle Ru Kilasha Pinkutlun Kani Gadi Jaka Kabajangai Kumbalai kilometer AA Nama Padlur Kat Kum Kubor Kabangila Yolum Nakitalong Kubor Kibalashan But Ringdur Kilaitu Ba Kani Gajingja Kalaja Menta Lara Kitayo Lai thu bakadi ka project kabada ki klur tingka kabala shnaling ba ka Swadesh Darshan scheme kabadi ka scheme jong sarkar pedeng ban kintiu ya ka kam jungo kai perthei ha kani ka jela kitlong kubor ki lai thu ba ya kani ka project la pendap kumbalai snam a minshwa bar ka sarkar ka deb ru ban khot tender na ka banta banjit ki brio ki ban penya ya kani ka project hanrei hadu mentaru kam shimla pen bana satya hanu ban a ya ka ta tender ban penya Kidon ki benta ha kani ka project ki bahap ha ka jaka shnong bar kidon ru ki benta ki bahap ha ki jaka riushimen henrei ki de ki jaka ki bala deb manya soy soskular bar ka sarkar bar katba ka sarkar kampat IT ha ki dong penya kandang daiben hapo ka jingpet jong ka sarkar kiriu pat ba klapen pau ya ka jingsngau pangnut ban yoi ya kani ka jingsha Pynjot Pinpra bar ka jingsha le Dusmon namar ba kani ka long kumba pensep a ya ka pisa sarkar